Une ude u hespa lane u nang khayi pateng uba na po kategori Cuba kabadan hapo kategori dauba North America. Une u hespa haba ulet syakano kano ka ying yatho umju benut berura bad yak pisa jongu daki milian bat kawang ba sejrong air haba ulet hakano kano ka ying yatho hapo kategori Cuba. Bat kat kum ka khubor ka bala yolum lai thu ba une u hespa ude uba bon ba ki kam khayi business jongu hapo kategori Cuba. Budan bon ki hotel, bon teli ki restoran, bat bon teli ki kasino, ki bedai ki jaka, ki baki parang, lane kiwe ki jaj benre, ki syait pelot porbed, anda kim dan laka jong ka kam, lane lada ka kam joki ki ladap ki alejbed, syakita ki jaka ban pelot por. Bat une u hespa, lane une u breu uladai uba benanam hapo katai kari Cuba, bat ki breu hapo katai kari Cuba ro, ki sukhat ed, lane ki syait khatbed ya une u hespa, da u Cubana chief priest. Please do your job. Please go back to your seats if you are not praying for me. Please go back to your seats.